Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. U President jong ka Khasi Student Union u samla Lambok Starwell Marngar, ha ka 18 tarik u Nailar 2025, u la maham tyngeh ïa ki dalal kiba ju mlien ban pynrung tuh ïa ki mynder ri na ka ri Bangladesh sha ka jylla Meghalaya. Lada ka seng club ki hap ban sngewthuh kham bha kaei kaban sa jia ïa ki. Ha ka jingïakren bad ki lad pathai khubor ha ka jingïashong kyllaiñ Mongor ha Khyndai Lad, u President ka KSU u la ong ruh ba ka seng kan ym shongthait ban kyndang bad ban thong ïa ki mynder ri ha ka briew Hynñiewtrep, kan ym sangeh lano lano ruh. U la ong shuh shuh ba ka jingdon jong ki shipai BSF ha khappud kim pat lah satia ban ïada pura ïa ka jingwan rung tuh jong ki mynder ri sha u pud u sam jong ka jylla. Hynrei u la ban jur ba dei sa tang ka aiñ kaba lah ban khanglad ïa ka jingrung be-aiñ jong ki mynder sha ka jylla Meghalaya. Ngi ba hooid ka ri India don ka jingkren ba peit ïa ka thaiñ Shillong ngi kum ka jaka pynduh ka ri India. Ba tang ki aiñ ki don ka ri India ka wanrah kane ka kyrkhu bad ki aiñ jong ka jylla. Tang ba dei ki schedule area ki jaka ñiah da ka jingsynshar jong ki jylla. Ka ri India kam dei ka ri kaba long homogeneous, kam long ri. Ba ka sorkar India ka kham sngewthuh ba ka aiñ ka jong ka ka la pynbha shatei shathie. Hynrei kajuh ka aiñ ka la pynlong hangne hapoh ka ri. Te ïa kata ba ngi kren barabor ba kajuh ka aiñ ka wan ngi hap ban peit ba ngi hap ban, lada ki nongwan ka jingktah ka long ban ka jingpynlong ïa ka jaitbynriew jong ngi, ngim lah ban pdiang. Te kine ki long kita ki sien kiba ngi ba long sorkar jylla seng hi kawei ïa supply ïa ki aiñ ka dei ban shim khia na kam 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 ba kum ki bun sem balang ka dawa kam kam ïa ki pynslem. Te ka daw ba Kren ba ksai ni ksai. Jingkyndang ba jingthong ni ka mynder ri. Kylleng jong ka ri Trep ngim sangeh. Ba ban phah kane ka khubor ngi la ïoh ka khubor ka sngi ba ïoh la dep. Sngew ba baroh kitu ki kren ba ki don tang te dalal lait masi sha Bangla, tang te don dalal ba don briew khat la shapoh ka jylla. Phah ka ruh la ngi lang. Kiba ïeng ban ïaleh. Trai ïa ki sngewthuh kham bha ki ban sa jia ïa ki. Ma katba ki khun samla ki ryngkang, ki rynïar, ki ryngi ïa ka jingma ba ap ïa ka jing. Tang don sa ki dalal ka briew nga sngew ba ki ban shim ka jingïohi da ka jia ïa. Ka jingdon BSF teng teng hooid ki ong ba kin ïada ïa ka pud sam ba ka jingkylla don ka jingkher sing ka hynrei kam pat long full proof ka start ba ki kwah ban ïa. Ki lah ban shu ïaid patrolling tu, ki lah ban shu peit, ki lah ban shu lap mano ba rung tuh, mano ba rung tuh, hynrei ban kren ïa jingïashaw distance ka aiñ ba lah ban filter mano kita ba rung ki aiñ shapoh ka jylla. Katu ka long ka pyn, ka dei ka pynkubur bad jylla pynthikna, pyntreikam. Lane lada pyntreikam ruh ki dei ban don ba ka jingrung ki khar Bangla shapoh ka jylla exception ka jong lane ki jingbuh pyndon ba kine kine. Te dei halor kata ngi sngewbha ba ka dei ka jylla kaba ngi la ïakren na ka jylla ka donkam em ïa kane ka ILP. Ngi la ïakren ïa ka MRC ka tang tung sorkar ka jylla pyntreikam ka jylla ka jylla. Ym dei tang ka jylla jong ngi, ka dei ka jylla Tripura, la shu ai daw kumno kumno dei ngi pynban ba Ka pyrshang treikam te ka MRC i ban pyrshang ka pyrshang ka krat man ka jingkit ki pyrshang ka pyrshang. Dei da kwah pyndonkam ka MRC ruh. Kan sdot kan ki te sdot da MRC ngi sngewbha kam don jingmut treikam. Dei halor kata ka bynta ngi sa pynkynmaw ruh ïa sorkar ba ka dei ïa pynjur ka jingpudien jong ka ba ILP ka jingtreikam ka jylla ka jong ngi. Tang kawei ngi kwah ban ong ba la kata phew tylli ki snem ki shu ba ki seng ba ngi ïakren ïa ka. Ngi ïa ki ba jingïatalasi kane ba ïa bteng na ka seng. Hynrei long ka kongsan long ka sorkar ba ban ka pisa. Sa shisien pat la riew ki ksai ka dei tara. Ki jingsawa ki jingtied jong ka bom bad ki ksing. Ki jingput ba myllung, ka sharati bad ka bisli. Ka sur ba siang ka tang muri, bad ka sur ba sngewthiang ka Maryngthing. Ka sap ba kyrpang ki samla ka ri. Ki kaitor ki sympieng ki duh ha liah. Ki tynshop ki puran ha la ki sap ba bun rukom. Shen kine baroh ha kawei ka program bad nga ka Felicia Laloo ha ka Maryngthing, la wanrah sha phi da ka Batesi TV.